Haga janmit jong ka hendri terik uyayong arajar arpusan ki Rawon ki lalap ya ka wei ka Metïap kabalak Thiah Lyngktar haga wei ka Khlaw ka badan Meghalaya bypass bat hadin kani kila pentip marmar syaki bor pulit jong ka Meghalaya police station katkum ki telong khubor ka balayok lum laong bahadin ka jingwan poi jong ki pulit layok jingtip ba uni ubreu udai ubalaja na la yeng nadu ka arpu wei terik uluper arajar arpusan ubadan sao posnem karata baru basong basa hamaulai sao. Laong bagi pulit kila persang ban sei ketika Metïap hakatai hi ke janmit Henry Kimshim lala namar ke jinglong riat ke jaka pada hadu papelat yagani ke khubor ke jing persang ban sei ketika Metïap kadang yai beteng. Tan. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lyngktar ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.